Kaktiang jong blay ka ong. Nabakum ta habang ipidyang yakahima kabamla penki. Tungin yo ikijing songu. Nagabangin ya ay kajing syakri kabas pinsngom hayo blay. Nagaburom pat kajing tiang burom. Ublain kurku hagabapuli bat skor kaktiang kajong u. Sa sisin pat kajing iseng samla balang Presbyterian Port Mauri. Ipidyang sngom hayo pi ki parabangit be i jongi. Ki parlok samla bat baro kitu ki balak ban perlat ya kapor ba koridor jong pi ban yadon ringkat bat ngi hagen ga janmiet ban syakri oblay ban mani ban pendon buram yu link ba kan ga YouTube channel jong ka jingiseng samla balang Presbyterian Port Mauri ai ba kan ga por ka ba pio ban sim benta bat ngi ban syakri oblay kan long ka por ka ba pinyo diang ngi ga jingkerku ga ba kensai ki jong try hoi ke jing petmai ke jimut jing berkat jong pi bat ke mensim jong pi ai bagan ke jing syakri ke bapini sim mentah ke janmet kan dalam ke jing kerku ya ke jing im jong pi iwei pa iwei ni pediang so bahasa sisin pat ya pi syakani ke jing syakri lang ke jongi inya sedang ke jing syakri ke jongi hagen ke janmet inya ruai lang ke jing ruai ke basan spa nyu pulai ke jing ruai ke basan spa nyu pulai utrai ulong usim yangin ya riwai lang man yaro ya u ka mensim kalabang penjam ka ketien pen kraw ya u unong pen im ta ka bangu burak santli gi khot ka jingruai ka basan spa nyo pulai bat hadian juga ni ka jingruai an karpat i Miss Carolinson in saya lamingi ha ka bapuli na ka ketien ka jong blay bat ka jingruai ka basan spa nyo pulai. Try ulong usim yang in yari wai lang ban yaro ya u gamen sim ka labang benjam kak din ben kraw ya u nong ben em daka bangun Sen syar usim jing sup ulong yang iun ben kut par alor kaket usong ben jam kak din ben kraw ya unong ben em daka bangun kan job na kut syakun kahima ba utrai keyboard bom jukut uji surprise lai benjam kak din ben kraw ya unong ben em daka bangun hakti kamon ublay utrai jongi usyong habanda kaperthai nong bujong u kanlong benjam kak din ben kraw ya unong ben em daka bangun Ngô man ki riu neng uji suhi un pao ban ya lam ya pi bet cha ying ba u la thao ki angel pun kin sa wa shen ba tu roi blay tu le go man Ashwa mengilet lang hublay gijing duai tungin ya puli bat syashkor na kaktian bukhut bagantang jongu ngan puli na kitab Jeremiah kalenong kaba khandai kadukot kaba arpulai arpasal kitab Daniel kalenong kaba kalenong kaba arpo Chronicle kalenong kaba nyo kadukot kaba khatsal bat Gospel Matthias kalenong kaba arpasal dukot kaba lai ter
ban itu ya ublei kalong ka bakor tam ya ubrio kumne u ang utrai wat ai ba uri start un sarong halaga jing start lemne u ba crowbor un sarong halaga bor uri spa tu un sarong haki spa jong u henre utau basngo sarong tu un sngo sarong hagane ba u shempang bat ba u itu yanga ba ngalong utrai u bale e ka jing le yet ya ka jing bishar bat ya ka hok ha ka khandau na ba hakine ki e ngasngo ba ken ong utrai long bala kerku e ka kerteng jong ublei hala kerta namar ka jing start ba ka bor ki long ki jong u ba upen kalam u ye ki por ba ye ki ayom upen du ye ki siem ba uthong ye ki siem u ai ka jing start ye ki ba start bat ka jing tip ye ki ba dan jing shampang u pen pau ye ki ki ba jelio bat ki ba re u tip ayu dan ha ka jing dum bat ka jing shai ka shong sa lem bat u lada ki brio jonga ya ki balak hot ka kerteng jonga kin penret ya ladie bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai no na ki lenti bomman jongki komta tengan sngo na beneng bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pen khia e ka ri jongki tie haba udang shong halor ulum ki olep kisenran ki lawan ha u jar ki ya ong tu ya thu hangi lano bakini ki e ru kin long bat ka bakum no ka dak ka jingban jong me bat ka bawai no ka ne ka perthei tiu jisu la ya thu ba ul ong haki tu sumar ba uno ru un om shukor ye phi na ba bon kin ya wan ka kerteng jonga ki da ong manga ba ukres bat kin shukor ye shibon bat phin sa yo sngo shaphang ki thma bat ki jing banai ki thma tu sumar phi wat sngo khuslai na ba ka dei ye kini ki e baro kin long henrei ka bakut kampat laja na ba ka kinja ban riu kan yang yale ka kinja ban riu ba ka himaru ye ka hima ba kin long ki nem sneo bat ki jing yap them ru ba ki jing khnyo jumai ha shibon ki jaka henrei kini baro ki long tang ki jing stang ki jing janjar ubule un ker khu ye ka ba puli ka ktien jong u tongin yale lang hoble ka jing duai sai sempa atrying iwa mit nem hasla jat khu katang jome atrying iwa mit ai ngo me na ma ga jing e ka jing dan kat ka jong me atry ki sngi ki po ki bala le no ta da do khilap ma try ni long ne ka ma ni long na ma ga jing dan kat ka jong me ngi ai ngo me atry ma me long uble ba kraw uble bala ba ro uble ba long utrai jong ka beneng ba utrai jong ka khandong atry be ngi ai ngo ro ne ka por mangi yo kum ne ban shakri ban panam bram kerteng bkhu ka jong me atry ling ba gini ki channel ba pher try bang la man pet i atry shaka per thei ka jing kraw ka jong me walang im yo atry ban shakri ban rung ha ka yem khu bang tang jong me ban shakri lang hanrei ngi ai ngo pa yeme baling ba gini ki start science atry be ngi la yo ban pensa preng kalama gospel bkhu ka jong me shaka per thei hi ba ro ko we ngi dem red khmat ka jong me atry ban pen kan tang ye gani ka por atry shwa bang in sedang ngi jing shakri ke jongi ada kar pat me atry ba men kar khu atry ya ke jing shakri jongi na do basadang hadu ko ko atry kar khu kar pang atry i nongkran iban sa ai iban sa me ka ktien ba khu ba tang jome ada kar pat me ba men pen chai bom ba men sem ba khu ba ke ba in ai hengi atry kan long do long snam ha po jongi atry ban ngi yo ma ke jing kar khu ke ba kin jable dani ka ro atry ki nong ishim ben ta ba phe kham ta mi ki ban sa ai ke jing roi kar pang pen sle ma me men sem ba khu e ki ru kom jo ngi ai ngo ro me atry ba ngi yo ban pulen ne ktien ba khu ba tang jo me atry ya rap atry ba kan long do long snam ha po jongi kanang bang ngi yo ma de ki jing kar khu ba bon atry ki ba me man ai hengi ngi kar pa ru atry ba e ba men dan kat bat ngi kini ki jing shakri ki jongi ba kan long atry ba e ki jing kar khu ki ba bon atry ki ban sapet ya ling bai kini ka channel jisu bi e ngi bo ti ru khmat jong me atry ki jing seng samla ba e ka balang hi ba ro ko we ka bala panya ya kini ka channel ya kini ka program atry ni bo ti atry ki atry na kar khu ma me atry ki nang yalam ba ki nong sharai ba ki pastor ba ro atry bi e pen chai bom me ne se mo khu atry ki dan ka kamram ka ba khrau tam atry bi e ban pen ya atry ni ki jing shakri ki jongi kar khu kar pang ye ki ru kum jo atry palat ma me ki jing pang ki jing stam bat ki jing da ai ma me ki jing da ye ki ru tarni ka ro atry bi e shi kan tian atry adwai na manta kari ba ga jai ban reu ki jongi atry ada kar pa me ye ki jing da ka ba kar pang atry
hoi ngi amat shibun try ke jingele hini ki por ba uni virus try lo wan ban le don bor ngi henry ngi dwai kerpang try khmat jom me try ngi dem rit khmat jom me ban kerpat me try momen kerku try men ya dai ngi iwe pe iwe try kerku hoi kamba mila kerku ki tu ki bala shitam ro ki la recover nang ngi kerku pada try be ba uni virus num yo shu try ban wan le don bor ngi thang ma me try da ka ding ka jong me hi try ba uni virus un ing no sendan try be but sa ji sien pa try ngin yo beng kala try ban pendam brom ka teng ba khu ka jong me ngin long lat luat try be jisu be dan ring ka ro try ni doi ker pang try men ta ki kena but ki temen try be hoi mi try be ki long address try uni virus jisu be ngi da ker pa ke jing da ba ker pang try ba men ai ki rukum jo ker khu ro try ya ki frontline workers try be ki badan ka benta ka bakraw ban ya dai ngi try be ker khu ma me ki we pe we ha ki department ba pair try khnang ba try ba ke jing da ka ba ker pang kan wan hin na me try be ban ngin like try ba ki ru kin like try no uni no virus to dan ring ka ro try ba kin ka jing shakri ka bang sa ka jing ngi ai tu le tang she me try ma ki pop ring kang jing try dan kat ka pok bang sa bai kin ni barong pan ha ka teng ka ba dan bor tam jong try bo no pen em jing u Jesus Christ men ta ba hala ka taru amen ublain kerku ya ka jing puli ba ka jing sha skor ya ka ktin ka ba khu ka jong u ublain pediang ru ya ka jing duai ba ka jing khot kerpat ka jongi ha ka jan met kublai shibun epi Miss Caroline ublai nang kerku epi unang ai bor epi ba pinang la ban shakri u ban pendon buromi u hagi por ki sngi jong ka jing im jong pi baro hoj un kerku ru ka jing im samla jong pi ki kam ki ti jong pi ha ka jing ya den ti jong pi ha ka jing im jong pi ba man la ka sngi ha ka ni ka por ngin yo ban lum no ye ka jing ai ngo kumbang la pinkan mau ha kita yo ki bala lek no Shisha ngimla banwan ban kiu sa kayeng ka jong ublay ban ya shakri lang Henry ki parlok samla ba i ka jing kerpat jongi kum ka jing samla kalong ba pinyai pin kerpang ye ki jing aingu na ka banta ka jing seng samla ni don sibun ki kam ki bangi ngi de ban pendap ki ban pentelun sa prang ka kam ka jong turai hot ki mission field ki jongi pat ki wai pat ki kam ha ka jing seng samla pin sngo bha ban pen kerpang ye ki jing ai jong phi ha ka ni ka por ngin lum mi ki jing aingu da ka ba pin kerpang ye ki saka kam ka jong trai ling ba ka jing sing samla bat kat ba ngidang lumi ka jing aingo nginyo sngo ko we ka jing ruai kerpang na i Mr. Rifle lang wan yang bat ki parlok ka jong i nga kerpat i Mr. Rifle lang in ai ka jing ruai ka ba kerpang ka jong i ha ka ni ka por bun sin ngam kusla haperte dang pahu paha lakamon lading ayam ban me ngayam dekat Donut bae shisha bangan sotu ya jengi jong me bam bisa hadim tin jong me kas ngoman kapo kayai ko ben ban ngam kin ko o ka kre tang ya jing shisha Henry hanga
jonga donut bae shisha bangen sautu ya jingi jong me ba misha hadimna try to down ya donut jonga donut bae shisha bangen sautu ya jingi jong me ba misha hadita bangen sautu ya jingi jong me ba misha hadita ba misha hadingna Toh ni kapuan ngin penkentang yakin kijing aingo ngin ruai. Ni aingo email blay bar kupa jong ubah beneng. Namar kajing kerku jong me try ya kajing im jongi. Memsim le eno ingi kin ko try wat hapeneng kini kipor ki ba ki bangi kum ki khun ki jong mengi deban ya lingba. Hoi haba kani ka klam kalawan ban le don bor ya ka ri ka ba jongi bat ka perthai hi baro ka wei. Baro ki breu kila don hapeneng kajing Kila don apa dengan kejing kerdu, pada kejing kordit ke bakrau. Nrai trai melong ublehi upadap pada kejing iej pada kejing isnei. Me balong tenrai jong kejing kerku barok ku kenran. Kikti jong me kim sim la lingkot ya kaban pendap kejing don kam jong kejing im jong i barok. Mem sim la eno ingi kin ko pa wada pada dengan kejing kabangi ngi dei ban ya lingba. Ngilayok pediang bat ngilayok mat kejing kerku ki ba kordor kejong me kejing im jong i. Bat ngiwan ra yakini kijing kerku kin ko try hakmat jong me hakini ke janmet pediang ko pai kini kijing ai ki barit ki jongi ki balong kindiat na kijing kerku ki babun sertap jong me kijing im jongi tu isnei ban pun kentang yaki basyanu ba on pendon kam yaki kin ko try kin dalong ki bamentoy bat kin dalong kijing kerku kin ko try babha bakum kijing seng samla ngindang la ban pentulun ni ka kam kijing syakri ke jong yame Hoi banyak lap ke gospel ke jong meru. Tu ai bor yang ikan ko pa ba ye. Bangin nang ru ban IT ya la ke jong ke jing im jong i baro. Ban pendon burom ni ke kerteng jong me. Ban IT ya la dia ikan ko try. Nakam ta ke kam ke jing syakri me. Pediang kini ke jing ai ke berit ke jong i. Pediang ye kini ke bangu ke jong i ko pa. Ha ke kerteng uji sungi tuai ngi pan. Amen. Ublain kerku Ya imasa riful lang wanyang bagi parlok ke jong i. Nak bentakan ni ke kubor ke bakordor ke ba ilapan sengau hapadeng jong i. Ke kubor jong ke jingruai. Ai bakan ni ke jingruai ke bangila syak skor bangila sengap akan ni ke puar. Kan long ke bor ke ban ketik iki dok nut jong i. Bangin yo ya ke jing syamen sim ke batamai. Ban terang ban syakri ban yarok ban pendon buromi ublay. Ublain kerku ya pi masa riful lang. Bat iki parlok ke jong pi rukum jo. Ublay nang ai bor ya pi. Bapi nang lak ban syakri ban pendon buromi haki por ke jing im jong pi baro. Nang ya ceprang ban yarok ban pendon buromi utrai. Haki jing im jong pi baman la kesengi. Ublay ngurku ya pi. Haki ni ke por ngila poi pat sa ke benta. Ka bangin syak skor ka kubor ke ketien ke jong ublay. Ni aingo ya ublay. Ba ula penla ya itemen besan i marngar. I bilang iwei na kindong ya lam. Bat I ex-chairman jo kajing sing samla jongi. Ba in yeng hakani kapor ban ya sami ka kubor na ka ketin ka jong ublay. Temen masan ngi pediang sngau bha ya pi hakani ka janmiet. Bat kum kajing sing samla ngi pen pawi kajing sngau ngo. Ya kajing lak loy jong pi ban ya don rengkat bat ngi bat kham tam ban syem kani ka benta.
banyak sami ke kubor nak ketien ke jong play ke jing duai jongi kini jan mi ke long bau play un keren hapedeng jongi ki khun samla ki para banget bat baro ki bapet ya kini ke channel ke jongi ling ba ki kubor ki bapi pinya sam hapedeng jongi ublay un ai bor ya pi ublay un yalam ya pi ublay pen slek ya pi du men sim jong u kat bapi yeng hakini ke jaka ke bekentang ban sam ka ketien ka bakhut ka jong u shwa bangin nyo sngo ka kubor ka ketien ka jong blay nei temen pesan imar ngar kum ka jing pen kre inya rwai lang ka tu ka jing rwai ka bashispa lai pupra ka jing rwai ka bashispa lai pupra banwat ka ketien jong me atrai yarap yanga habande shem yu jisu unong pen im babha ka jing rwai ka bashispa lai pupra bad hadir ka jing rwai temen pesan in sashim ya kebenta ke jong i ke jing ruai ka bashispa lai pupra banwat ya ka tin jong mi atrai ya rap ya nga habanda shem yu jisu unong pen im babha ulong ublay badon bor banshnaya ki jingpang la krau ka pop ka jonga ban pendu khot unang dong ini duai au blay bok pa ujongi ba beneng sesi sen pan kan rat bi ngawan ha khmat chamai kan ke jan mien jong kan ke sngi ya ka ba ma ai ha pedeng jongi kum ki khon samla jong ka balang ya ka bangin yo ya ka lat ban sam kan ke khubor ka ktien ka chamai lamba kini ki bor ki kor ya ka ba kini ki sngi ngila ban yo ban syakri ban penon burom ya me namar kata is nei ban long ringkat lembat ngau syakri beret jong me ki baro ya ka bangan pen ngau lamba ka ktien ka chamai kini ka por kandalong ablay ke jing kershan ke chamai ya ke jing im ke batalat jong aku mubriu hoj bakan long kalat ban psa ya ka ktien ka chamai haki wei pat ki para pesamla ki bayo sngo bat ki ba sha skor ya ka namar kata is nei ka bamen long ringkat lembat ni nadok kenik basdang hadok ka bawai no jongka haka kerteng ke batiang tam jong try jong i uji so kris ngaduai amen Mr. Chairman kinong yalam jong ka jing seng samla kiduk hot jong ka jing seng samla jong ka balang presbyterian hang ni put muri ki wei pat ki para samla ki bayo i bat ki bas sangap bat sha skor ya kani ka khubor ha kani ka por ngai khublei ka bakar pangru naga benta ka program komiti jong ka jing seng samla kabla ai ngai kani ka lat bangan yo ban sam ya ka khubor ka ktien ka jong blai ha kani ka jan mien ubleun ker khuru naga benta jong pi ka khubor ya ka bangan ai ha pedeng jong pi ha kani ka mi jan miet ka long ya ka bangila ban syam kat kum ka gospel ka jong Matthias ka lanong ka basan ka dak hot na du sau fulai ha du ka basau pupra ngan pen puli tang ye ka dak hot ka basau fulai bat sau pusau ki kentien ki ba ong kum ni pi layo sngo banga ong me i ya lau paramarjan mention ya ba shon ya me renga ong happy to i ye kinong shon jong pi batoker khu ya ki batem ya pi to le baha ya ki ba shon ya pi to dwai ru na ka banta ki ba le snew ya pi bat le ben ru ya pi ka subject pedeng ka banga kwa ban ya perkhat lang kalong ka ba kumnu ka jing i pidan
haba phai kat kum kini ki kentien ka jingkeli ke banengkong kami ka ke jing i haka kitin grik la ong baladon hadu saung ki kerdan jong ka jing i wei storgi ka bamot ka jing i siing sisem ka jing i ki kemi ki kpa yala ki khon ka jing i ki khon yala ki kemi ki kpa eras ka bamot ka jing i jong samla ya ka samla lani ka samla ya usamla ka dei ka jing i ka bakwa her jong ka jing long briu bakani ka jing i kan ye syam ya kendo ka balai pilio kalong ka kentien ka bas ngau i bat ngau thiang bat ka bat batai ya ka jaka ka jing i ka basisha ka jing i ki parabriu bat ki parlok kadon sa ka weipat ka baki khat ka akapi ka bat hau ya ka jing i bakan jablai ka bamla sho da ki weipat ki bor ban job ya ka kani ka jing i ka kloi ban i wat ya kita ki bakran beng ni nyau beng wat lada kim pediang sho ya kata ka jing i kani ka mot ya ka jing i ya kita ki basyun ni batem kani ka jing ya thok khana ka ya thok yang i ba wei uru start nyam jong ki jiu uang bakani ka banta ka long ka jaka pedeng bat ka badon burom tam na ki jing hikai u jisu halor ulong bat kumta ka long ka basisha namar ki tien ya ka bala tho akan ki yarap yangi ban long kinong le om tang kinong sngo ya ka kum ki samla kristan ngiladai ban perkhat bakin don shibon kiwei di kum ka jing sbon ka jing le isnai ka jing ma ka jing ya isha henrei ka bakam krau ban ya ka jing i laong balas din yakini ki hukum haki ar teli ki hukum kata ban i ya utrai ublai da ka donut baro bat ban i yo para marjan kum yaladi henrei hang ni ujisu hikai kham janai shu na lor kani namar uang to i yaki basyun yapi bat tukerku yaki batem yapi prasamla kabakumnu kajing i pidan hatun dangdon da ka weipan kajing i banya ka spa hakani ka pertai ka bangi em don kerhai ki ba i ya ka spa ai baka jingyap kan wan hak yeng ki sem haki snong ki thang jongi haki ba yeng hasam haki ba krau batri uduk usuk haki men ki para jongi wat ki keme ki kpa henrei ya ka spa om dei bando kalong ka ba shirkai ban perkhat yo i kini kisni bangi em namar ka spa bat kaburom om dan jing maap sho yanuru namar ka i kumba ka penlong penban kom ka hok jongki om dan jing maap wat ikibal lui namar ka spa ki khon samla kini kisni ki le ya ki kam ki bashir kai pan yele persya ya ka imlang ka salang hakani ke partai baro kawe kat ba ke partai kadang yam kalenyar namar uniu kunyang jingpang reima kipat kimi syakmat ban pentrim syo daki kam ka baki kile jing pendon kam jongki ki dawai jing di penbuai kum ki drok ki bashir kai ki penbi syak partai bakadai ka hok jongki kini baro ki penjengai ya kajing i para briu
Hakini kisngi. Kajing ya kini bor jong kawai. Kajaka ya kawai kajaka. Kawai karina kawai pat. Haka pertai. Kajing genton tirtma ki basyir kai. Kini barok ki penlong. Ya kajing penya jengai kawai ya kawai pat. Hatu kajing i kadang yok jaka. Namar kata kaspa jong kepertai. Kamla ban ai jaka ya kajing i. Lanu ru. Daitan kaspa kabakenja peneng. Kabalong kajing i kabasisya. Kaktiin jong blay kabautrai jong iwi kai. Yesus Kristus udon ban hikai yang i hakani kajing i kumni. Kat bangila ban yo i nang ni. Kajing i kabau Yesus hikai hang ni. Kadai kajing i kabangi kot yaka kaagapi haka katin Greek. Kani kajing i kamut yakitu kibadan kajing yadai kabacan haka jing longdo ni kibahaying hasam kibadan lupa kajing i yang i Henry kataubek ya kajing i belai kabasisya kajing i kabakloy ban ai ya kajing im nagbenta kiway pat kani kadai kajing i wat ya kinong suon kajing i jong kajing job tiao klem da khen ya kadok kasnam jongnu kabathau kerpang ya kajing long kristan kabasisya jongi kabalong da sisya kabai ha kajing imdo jongi lemda kajing ya day bat kabor ublay kayarap yangi ya kajing long telot jongi nalor jong kading pna ujisu peni syai kedar yangi ya kadur kabasisya jong kajing i balayingi dan kamban yo ya kani kajing i ujisu usngau don kam babaro ki kon samla bangin yo ya kani kajing i ujisu kedau neng kong ya ki kam jing i kabau blay ulale ya ki bahok ni ki bom hok ya ki bangai ni ki bom ngai hau ula ai ya kal uslap ya kasni bad ya ki ei baro nalor kata kwa bawat kawai kamensim kanjot no unong roi sam uong sam kabasis pa saupusan dekat kabakat san bat kat mriu kikmat barokin kmit syame timen ay ka jingbam jongki halaka ayom men pli ya laki kti bat men pen hon ya ka jingkwa jongki ba im baro kumta ujisu uhikai yang iru banyo ya kani kecing i bangin long ru ki khon ki chong u ki bajanai kumta don kam ya ka bor ba kecing rap ka chong u kenang bangin la ban i ya upar man chan wat ya kim nong shun jongi ngimla ban len ya kecing ba ba kecing isnei ki chong blai ki ba yai but yangi hakawai pakawai kasenjam jong ka jingim jongi bat kadai yangi bangai scam ba ulong unong sumar unong yalam yangi hakipor baro namar ukular whatsapp ting namar ngalasiu spa yame ngalak hot yame naka kerteng melong ujonga haba me ya lembaki ngangalong lembat me haba me ya lembaki wa kinum telep ya me haba me ya lembaka ding
menum ing lemni katliting kanum jilia ya me namar ngalong utrai ublay jong me lada pej bat pai pat syakitei ki kular ki jong ublay ka ai men sim yangi bat bangin don kanu kejing artatin bau ublay ulong unong yarap jongi bat on yai hasua jongi hadu kabakut bat bangin kmi syakijing bah kiba ule ya kejing im jongi klem artatin ngin ong hadu katni utrai ulayarap yangi nang nu kani kejing i kesedang bat kum nu kapau pertai haka gospel kat kum Yohanes kalau nong kabalai kadekat kabakat riu kayat ho yangi nabau play ulai i kata-kata ya kapertai kat bau la ai tino ilau kon bala kamar we hangni prasamla ni sngo tho bakajing i kasdang ningkong na ublay blay ulang ma uhi katenrai bat katlong jong kajing i klem ublay amdan kajing i way restart Bible uang lada penrit ya ka Bible baro ka way karet kat kani kadekat lada penrit susu ya ka kalong tang ka way ka senten ublay ulang kajing i ngila ban syam na ka siti baningkong Yohanes sao kan rio blay udon bon ki kerteng henrei ka kerteng ublay ulong ka jing i kalong ka kerteng ka bakraw bat ka basungu tenat tam ka ei ka jinglong ka bakham kong san ha ka jinglong ka pa tungin ya persyang ban perkhat ya ka jing kraw jong ka jing i ublay yangi ki briu kum ki kon jong u hakaway kaliang nyamla kelam da perkhat ru ya kajing i ki kimi ki pa jong i kabangis ngau ba omdan shokat maki hakani ka pertai rei way na kinong yatho lupa uong baka kentai kalaban klet yi kon bakalaka henrei ublay omla ban klet yaki briu kabaula thang dalai ru para samla ba i barok kajing yar ba kajing jrong jong kajing i ublay kapalat ya kajing syai jong kasum baneng kajing jeliu palat ya kaduriu ba kajing ai jong u kalong kum kawa kabayai tu kelam kot ong upo la ka chisti ki epesas kalau nong kabalai kedekat kebakat pra bakat kendai kapalat ya kajing syampang baro bat kajing tip kumta on pendap ya pi syadu kajing dap ublay baro namar kata kum kisamla habangi rong hakaway pat kasni kabatmai ngidai ban rong ringkat lem kajing pentemai yala kajong kajing em kabahakamat kalong ban pen ko yala di naki ki jing bam ko bat kijing sok bat ki parabriu namar ba utrai jisu ang yalau paramarjan kumbayaladi kalong ka hukum ka bakraw pol wang hakasiti kabaningkong Yohanes saw arpo ladang imla ban yalau paramarjan ubang ila ban yo komba ngila ban yo ban yo blay
ubangimla ban yoi. Rom kat ar pra uang tolong kibaya syong suk no bat kibriu baro. Kaktin jong ublay ka kran syai. Yau pai lan jong ala penjot. Namar bom dan ka jing tip. Hosea sao riu. Ka jing bom tip jong ki khon samla. Ban ko ngo ya laki kime ki kpa. Ya ki ain kumno bakin hakani ka pertai. Ka jing bom nang ya ka burom ka akor. Ka ktin ka telik ka bangi keren. Kam tam haka syong ka syong man lengkar. Ka penlong yangi bandu ya ke jing i ba jong u. Kawan ra ru ya ka jing jot. Ya ki yin kisam hakini kisni. Namar kata tu pai syau trai. Hapedeng jong kani ke jing terkong jong ke jing i hakini kisni. Hateng imat ya ki lat ki sao besar kai. Ki jing at pelung jong ke pertai. Henry ublay umangi syakri. Ukular ban yalam yangi haki cakaplang ki bajarngam. Syakirud ki bajai-jai. Ban yo bandi ki ki basyam. Dan nakaway pat kalat. Laik tang mangin pai syau. Udang yaap kami lenti. Yanga pat yapi. Totep bautrai jongi ujis kres uang. Dakani ngan yotep barok. Bapilong kisenron jonga. Lada pidon kajing i parloki. Parasamla ba i jonga. Ladangi perkhat bagani kajing im kabangi im. Kadai kajing la jongi. Namar bangi i yaladi. Ngile sngau baha kat kabangimon. Kata ngilabakla. Kalamu blay ngimla ban jam batang si senjam ru. Kaktin jong ublay ka ong. Yohanes san katsan. Klem manga. Pemla banle ruem. Gospel ke jong Matias. Kalau nong ka ban yo ka dekat ka ba huai. Ubriu baro baong hanga atrai. Uban yo lej hapok ke hima ki peneng. Reu ta keny ubale ka monukpa. Jonga ubaha beneng. Ublain kerhu ya pi barok ki basngap ki basya skor. Ya keni ke ketien ka jong u. Ublain na ke bentah. Kaburom jong u. Amen. Ni aingu yo blay hakini ke janmit bangi layo snow wikini ka kubor ka bakodor. Ka kubor ka badai poru. Ka bapenkan mau yangi. Ya ka kamram ka bamangi kumki kristan ngi dai banle. Ka jing iet ka long ka wei ka deka atiar ka bakodor. Ka badon kam mat ka balak ban pen kelak hongpong ni ka pertai hibaro ka wei. Kublai sibun tuan mesan nak petang ni ka kubor ka bakodor ka bapi pilapan snow ha pedeng jongi. Pat ai bagani ka kubor kan long ka bor nak mata jonga pa jong pi wei ki basngap bat ki basya skor ka. Mat ba omtang bangi ngin snow tenat ban sngap ya ka. Ndrei ngin pentrei kamru ya ka. Ha ka jing im ka jongi ka paman la ka sngi. Ublain kur kui pi teman mesan ublain ai bor ya pi. Pa pinang la ban ya chaprang ban chakri ublai. Haka jing yalap ika gospel ke jong u bat haka jing tray ke jong pi ika kam ke jong try. Kam tam haka jing kit ke bakia ke bapidon haka balang kum unong syarai. Ungur kuru ika yeng ke sem ke jong pi. Ba pinang yo mat ika jing kot ke jing kia bat ika jing kerku babun kerhai. Ke ba ublay un ai haka jing im jong pi. Kublay sibun sa sisin pat teman san ublay un kerku ya pi. Ngila poi si kebentar ke bangin penwai no ika nika jing syakri ke jongi ya ublay haka nika janmiat. Ni aingu ya ublay bo uyai penla yangi. Bangin syakri ya u nakawi katayo syakawai pat.
lingba kani ka channel ka jongi nadu ka sngi ka baningkong ka bangil sedang ya ka ban wanra sapi ya ka kubor ka keting ka jong blai ba ka jing syakri ublai umshim le eno ingi hadu kani ka janmet bat ngin saya kenduk pat akan ka sngi satjan ka banwan bat kiwai pat kita yo kat bangim pat la banwan ban kiu suka yeng ublai ban syakri ublai ni kerpat ya pi ki parlok samla ba i jongi ki para banget ru kumjo ba pin bu kerpang ya ka jing seng samla ha ki jing duai bangin nang la ban penyak chaprang ya kani ka jing syakri ka jongi lingba kani ka channel jong ka jing seng samla ha oi pin kan mauru ya ki parlok samla jongi ha ki jing duai ba ublai unang kersyan bor wat abangi di ban syong ha yeng ngimla ban lech ki yeng mani ndrai ngin penlong ya ki yeng ki jongi ki temple ki bakentang ban syakri ya ublai parlok samla ba it ka jing kentu jonga kalong tu yai syakri ya utrai hang nu ba pipi don hang ta ublai udon bat pi hang ta ublai yo sngo ki jing duai jong pi bat utip ya ka do nu jong pi syakri ya u bat pendon borom ya u haki benta barok ka ba pipi don ha ka jing im jong pi hoj ka wei ka jing kentu jong aru ba pin pikir ba pin sumar yala dia yala ka jong ka yeng ka sem ya ki ba ie ki ba thon ki jong pi ba pin burom ru ya ka ei ka ba ka sorkar ka labu renti ka la pen bai renti ban ai yang a ba dia pi ka jing ya da na ka ni ka khlam ka ba syarkai bat kerpang pin bu jing duai ba ublei da ka bor ka jong u un pelaj no yangi na ka ni ka khlam ka ba syarkai ni ai ngo yu ublei hadu ka ni ka sngi ka jella ka jongi ka long kumni ka mangingi ka kumni ka malong dei namar ba ublei syam la i no yangi dei nama ublei syam la jengai no nangi ka keti jong u ka labat scamingi hadu hang ni ulai alam yangi tungin pendon berom patungin ken mau ya ke jing le ba baro ki ba ublei la le yangi ublei ker khu lang yangi lingba ka ni ka jing syakri wat ublei un ker khu ya pi i wei ha ki ni ki sngi bat kita yo ki banang wan ublei un ker khu lang yangi ngin penwai no ka ni ka jing syakri ha ka ni ka janme ta ka bangin shimmen talang banir wai ki to ka jing ruai ka ba arspa arpu kendai ka jing ruai ka ba arspa arpu kendai bat hadien jong ka ni ka jing ruai ka kerpa sasisin pat yaitmen besan imar ngar in sabu ka jing ruai lingkot bat in sapelai ru da ka jing kerku penwai ka jing ruai ka ba arspa arpu kendai to yeng ya sha shu jisu pisi pais im buneng to kawe ya kalama tu ra ru kham saneng na jing job sha ka jing job lupa ya pom unlam kinong shun jong ubaro sha jing jot kin yangam ka jing ruai ka ba arspa arpu kendai baro sautli kitukhan Tu yang ya sha shu jisu pishi pais imbuneng tu kawe ya kalama tu raru kam shaneng na jing job sha ka jing job lupa ya bom unlam kinong shun jong u baro cha jing jot ken yanam tu yang ya sha shu jisu ka tu roi ka la jam cha prang ka jur ka tu ma ya tur ya pom ulam piki baklan tu yeng ki bun ki long ya le jing slur kan mina jing ma ngin job la tu yeng ya sha shu jisu tu bat ka bo jong wanut ban yang marway ka bo riu kan du gitar ya pom tu king no tu sharai tu gerpan hashi tom la ni jing ma tu ko lu ken ran tu yang ya sha shu jisu
ka jing ya le nom slem ka jam ka tuma menta la sha jing ri san shem ha u ba la ha tuma ka nam nong job on I ha kat usim ka uram ul sin sharu klem wai tungin ya duai sasisen pat kan rat ba it ngawan ban pai bat ban pau hakmat jong me namar kani ka por ka ba koridor ya ka ba malaai hapneng jongi kum ki khon samla ban sha skor ya kani ka ktien ka jong me ka ba kren bat ka ba pen ngau hapneng jongi ya ka jing i ka jong me yangi try namar ka tai rap yangi kum ki khon samla hai kini kisni Pedeng jong ke jing jong ke jing ya lenti ke jongi. Bamdan so ya ke jing kermen habangi pai. Syakani ke partai. Light ke jing play ke jome. Namar kata ya rap yang iku konrat ba ye. Ya kabakum nongi nang ban ya syakani ke partai. Ringkat ke jing don ringkat ke jome. Ya kabangin IT mat bat mensim hakmat ke jome au play. Shimti yang iway piway kani kapor. Ya kabangin sami na kani kayang kapakentang kajama. Ngen mi ringkat kijing kerku kibab hatam kajama. Pediang aublay kani kijing duai kabaret kijing kani kapor. Bad hakabawai no jong kani kijing syakri kijing iyame. Ngaduai atu daai ba kijing ai. Kapadap biang kijong meh balau blay ukpa ujong iwah beneng. Kecing kejong ukon jong mai uji sukres. Rengkat lem kejong selok kejong bor kejong umensim bakon. To ai kini kilai hawai. Kini ai syong sa syong dap kerhai lem bat ni. Kum ki kon samla ki ba syakri ki ba pendan buram ki kerteng kejong. Ki badan hang ni bat kaleng saudong satalak jeng kini kepertai. Menta bat haki artaba ki ba bom jukudru. Amen.